Len yar ki kantai Pakistan. Ladon kawai ka longkmi kabarai nasional Pakistan ke bahasa India. Kabarang syudap syaput namar ke jingka kun. Tang kumba khatsau sni ye. Kalahapan mino. Kalahapan yait nanti. Hajing shisha ki doktor kimpat syak bahkan yat Henry hakat kurlat kahaban mi lah kami kinong peniat ki ong eka snow bahab mi no shisha ka kordit kaban shano ban lek shano ban wan ka perthai tap tang jing jinjar kumno kat shabapai tang ki omat sudah tang na mata jinglek kiwe leno ki transnam papli ki longkmi bom tibiye ki haban kelalong ki langknya kan niam shisha kadai kan nong shun bakrau habang ipet hagni porong da shano ki por ki balai no balakot ki stone age ki priur ki merat ki dang ya i kim tip ya ka beneng barka khandau shisur ki long ka perthai ka suk ka sain om don kam jinani start om don kam pule dang le da yo e ka bom biang dam yo ro biang lada ka ne ka perthai shisha katang sa slam to tip ubi ulong shu kumno ka kapan jai ka lawai jong breu dai hang ne ken ong salmon brogis ngi ka jing trai shitom jonga kilong tang ki jing thala sudah kuma be ale dai hang ne ken is tu kam to ye